Kinong Shanong Kakalak Kabade Kaway na Kishnong Kaput Kabahap Apo Karinikor Civil Subdivision Southwest Kasil District Kilapan Pau ya Kajing Songu Kabakraw yung Mitri Ramadu Kari India u Narendra Modi Ubalawan Ra ya Kajal Jivan Mission Kabalala Ban Penpoy Umlut Haman la Kishnong Kamtam Hagitay Nong Kendong Hadian Baladep Pentri Kam ya Kani ka project na Katay ka mission ya Kabala Mang Bisa Kabade Kumba Shiklor Kat Arlak Tam Tingka na Kalyang Chief Engineer PhD Maukarwat Division Uba ki nong besau lembat uba F thongni SDU Ranikor Subdivision kilalik banhiar jurip ikilong yeng kumjuru ye kitab bat hakajing jurip lalam babaro kilong yeng ki bedon kumbai nyup santli ki jaka puli ki community hall kilayo ya ko umbam umdi ki bobiang kasnong khalak kalayo ru ya kajing ithu kum ka har ghar jal village hakalai tarik nailur arjar san nakaliang ba ki nong besau u lapan pau ya kajing so komen namar bakani ka combine project jong kasnong Khalak bat kauri kalong ka bajop bot lai thu ru ba ka jingpun poi lengba ka JJM Haranikor block kalakot syak khandai 100%. Sama I comply the government of India Prime Minister, but I comply the Chief Minister Meghalaya, but PhD Engineer Ranigor, but PhD Mokorwat Engineer, baru kamtam sa ay nga la iyo di barokai kamtam kata de mdon problem mensuanga layo problem kata de mdon problem layo baru lalap di ingin baru brio cinong brio. Terima kasih nga pudiang borom ba yau engineer jungi di ba kenong pesau engineer jong Kamokorat division by one inspection yang dengan scheme kangklak teori kambai de kumbala ya inspektasi lab ba Para khai kilong yeng yo ledak luk bahek yo te mencuan ya ka skor India lengba Prime Minister Honorable Prime Minister PM Modi ba la ai ya ka skim JJM po ka state jungi ba ngila yo atat ya kani ka skim jong khangklak lengba ka JJM ka badai ru ka new skim ni yo takara menchua ke jenjar ha potong menta badai ke lasuk le ka ngala poe hiyeng Nisuk mencium bat ka nisuk ai buram ru ya kasnong ka ba man ka por ka ya dekat bat ni ha ba pentri kan ka skin ai ko blai ru kontraktor ba le ya kan ka distribution ba ulala ban le connection pa lot ha man ki kliwi asuk men hadu kata-kata ba kan ka sngi yo ya ka buan page wan jungo ya kan ka scheme hangklak combine water supply scheme but abang yo ban don akan dikasih ringkat bagi SDO jeng ka PC Ranikor Subdivision iba F thoni ringkat bagi GE bagi staff jeng ka Ranikor PC Subdivision bat kunjuru yo ban walang ru akan dikapor ringkat bagi iba Steven Walang iba day project manager jeng ka scheme GGM jeng ka Southwest Kasil District bat nasukmen adu kata-kata ba akan dika si kaba ngayo ban wan inspection ya kan ka snong hang ne po khangklak ha ka jingadon rengkat lem bat I molor yo kan ka snong khangklak bat kunjuru bat u kontraktor u pentre ya kan ka skim hang ne po snong khangklak bat kalong ka bakmen hadu kata-kata ba adin bang layo ban declare ya kan ka snong kum ka har karjal village Hakalai tarik jok nai September jok senam arjar akusan. Tenadu katu kasih kami ban wan pej wan jingo ya kaneka snong. Remen tapat yo ban wan jingo. Bat haba yo ban wan jingo rengkat bat ki nokit kam jok kaneka snong. Abang yo ban yan nak kawai kaying sakawai kaying ngilap ban ngisem ba ka ha ki ying baro apo jok kaneka snong. Kilong ki babiang yo ya ka 24/7 but kimdon kanu ka jing hagbedai bat ka umbamde bat ngiyo ru ya ka ban lengo ya ki katu kat tiliki school ki badan hapo juga ke snong bat ngilap ba ka ha kini ki school ru long ki babiang ha ka ba ki kena school ru ki yo ya ka ka babiang bat kujurung yo ban ya kren ya ki ya I asya bat I akan wi workers jo kan snong bat ki lapen pauru ba segmen ba ki nakaliang jongki ki yo ya ka umbamdi bat kunjuru nakaliang jongki longkemi ki bates ya ka akan snong ru nglayo ban ya niki bat ki lapen pau ba ile tu ngi ba ki layo ban tes ya ka lamba jo ka field testing kit
kaba kilayo na po PhD Mapurat Division kilayo ya ka training ko biang bat haba ki wan ra ya ka FTK FKT Kids po kasnong kim sim labu yaki ndre kila penan kami ki kila tes ya ko bat kila bagi siam ba ko ba don hapo jo ka kasnong kalong ka ba biang ka ba bit bakin penan kam ka ba laj na ki kyang jingpang bat ka ba laj tu na ki bakteria kena mar kata ki sekmen hadu kata-kata bahaba kiyo ya kena ko kabaki ki penan kam haking kesam ke jengki ki penting kena ru ba kena ko kalong ka ba biang ka ba bah mat ka balaj na ki kyang jingpang teh kena ko por kamta na kaliang jeung akum executive engineer kan ngadap de segmen ka kraw ba kena ka snong khang klak ka de ko we ni ki snong hapo jeung kena ka Ranikol subdivision PC ba kalong ka snong ka ba biang bah hakwe de bat ka umamdi bat nomor kata segmen hadu kata-kata ba habangi kendu ikinong snong kila airu kajing kublai kerpang yau Prime Minister jong ka ri India jongi Narendra Modi bat kunjuru ya ka state government jong ka sarkar jong ka Meghalaya ka jongi ka balayo ban ai sanction ya ka neka scheme hapo ka jong ka neka snong lamba jong ka Jal Jivan mission. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.